Kawai ka trok khat taiyar ka bahir na kitan chulong bypass kalalit rat ya artli ki trok LPG ne ka jan mit skining kong hapo ka surok National Highway 6 Nongshang Bangla pad hakani ka jingjia u Nongñiah jong ka trok khat taiyar ula Mynsaw jur na ka jingya takhu ka bajam hapadeng kini ki kali kani ka jingjia kala jia hakapor saw shiteng baji aa pala yathu ba ka jing accident kala jia na ka daw ka jing bamla ate lakam u Nongñiah ka trok khat taiyar ya ka kali habapoi hakani ka khongdong jong ka Nongshang Bangla Laong bakani ka trok khat taiyar kadai ka bakit yokling ka bannet cha Guwahati. Kini ki trok LPG ki badon yo registration number AS01DD7762 but AS01DD7763 ki badang kiyo na Guwahati banwan cha Shillong. Hagani ka jingjia accident u driver u banya ya ka trok kit klingka ula Mynsaw jur. Palapin kit sundon yo u sya ka jaka ajing sumar kat ba ki Nongñiah jong kiti ki artli ki LPG trok ki klemlong aa.